step ke basuk ke bakamen na kamta jong pi baro ke bapej bar ke bakmit ya kani ka Good News TV na kaliang juga Good News TV ngi ai kublei I ye pi baro haga kerteng ke bathiang tam ka jong trai pon om jongi u Jesus Christ na kaliang juga Good News TV ngi khot ngi awer ye pi ya ka bapin ai ya ka por shipor ya ka bangin yo ya ka ban selok ya ka ktien ka jong ublei bangin yo ban ya puson ya ka ktien ke jong ublei haswa ya ka bangin sayo ya ka ban sedang ya ki kam ki kti ke jong pi man la ka por ya ka ba pidai ban sedang la ka long ha ki bela ka jong pi la ka long ha ki school la ki long ha ki office ke jong pi ai ya ka por ka jong pi angai skam ka ba ublei un yarap un kershan bor ha ka bangin yo ban sedang da ka bangin yo sngau ya ka ktien ka jong ublei ha ka ni ka por ka jinga selok na ka ktien ka jong ublei ka nongrem ya ka ba nginyo ya ka ban ya kran leng ba jong ka ni ka step ka long na ka gospel ka pakat kum ka jong Marcos ka lenong ka basaw ngan shim na ka khot ka balai phosan ngan pen puli hadu ka khot ka basaw pho ki kentien ki ba ong kum ni ula ongru ha kita ha kata kesngi habala janmit yang ngin let shishiliang haba kila I no te ya upat ba kila let lam ya u kumba ulong hagaling Henry Don ki weipat ki ling lambat u te lakhi ka eryong ka bakraw bat ka jingat phalung kila phalo shakaling kan ban sa pandap ya ka u te uladon ha ka tdong ka ling bau yo thia ha ka singkhle ki te kila kersiu ya u ki ong ha u ko kan rat mem su nyau satia bangin sayam haba ulakhi te ulos neng ya kal er bat ula ong ha ka duriau long jai jai wat khi shu kumta kal er kala jam jai bat kala long ka ba jai jai ula ong te haki balai pilong ke ba shakti eng kata kata kumno ba phem pat don ka jinge namar kata ka phang pedeng ya ka bangin yo ya ka ban ya puson leng ba jo ne ka step kalong ka ba kumno ka jinge ngidon ka ba kumno ka jinge ngidon kani kadi ka jinge thu khana chapang Pau Jisu upen jai jai ya ke eryong ka deiru ka jingjia jong ka jingya lenti ka jong Jisu rengkat lembat kisenran ban jam shashiliang jong ka duriau Galilaya ha ka bau da khot ru ikisenran bo wong ya ngin ya le shashiliang bat ha kata ka jingya lenti ka jong ki ha kata ka duriau ka eryong ka bakrau ka balau lap haki kita ka jingat phelung ke balen shop ya kata ka ling kat ban pelong yaki bakin syakti yang hadu kata-kata hadu bomdon perthaisu Henry ujisu badan lang ha kata kaling udang yo thia lengai hapdeng jong kata ke jingki phalo jong kata kaduriau kabala penlong yaki senran ke bakin ya ke bakin depan kersiu yu jisu ya ke bakin ongko kenran mem su nyau satia bangin sayam habau jisu lasneng ya kata kal er kala jam jai jai bat la penlong yu jisu baun keli yakini kicing keli kesenaran wong balei pilong ki basyap ting kata-kata kumno phimdon kajinget kumno phimdon kajinget ha kajing shisha kini kesenaran ki jong jisu ki dei ki bala expert bha badru ki dei ki bala tibet maha ki kamnya ling hapdeng jong kita kedoriau namar ba menshwa ki dei kita ki nongtong dok kha Bada ka jingbut ka jong ki yu jisu ru kala yu ishi bon ba ki kamba ya ka bau jisu ulale ki yu I ya ka bau jisu upen pet ya kita ki ba matla ki yu I bau jisu upen khia ya kita ki ba pang ki ba stom ula pen kelawan ya ka upen kot ru ki ba shong sut upen im ru wat ya ki balayap Henry wat la kataru kani ka jinget ka jong ki kam shem la su thiet haki Henry kila nang tharai penban bakata ka jingdon ka jong ujisu rengkat lembat ki kata ka jingdon ka jong ujisu hasenda jong ki kinang tharai bakata kala biang ban pen scam ya kata ka jinget ka jong ki kisenran ujisu kishu singau shingan namar bakilong kisenran ke jong ujisu kishu singau shingan namar ba ujisu udon hasenda jong ki kinang mudur bagi nang tharai bakita ki jing bat kita ki jing at pelung jong kata ka duriau kinom don bagi nom wan haki namar baki don rengkat bat ujisu
Henry haba ujisu utenju ya kata kajinget kejongki kisyam penban bakata kajinget kejongki kayeng jengai naki kaktien kajong ublay Hebrew lanu bakhat wei dekat banriu kong kalem kajinget omla ban pen sngo bha ya ublay namar kata habangi pet ya kani kajing jia bagi senran ujisu ki yasham ngiyo i badon artli ki ai ki bami nakani ka jinglan shop jong kata ke eryong kaban kong kadi ka jing shop ting bayo kata kaling kan ngam bat ka baar kadai ka jing shop ting bayo kimpoi syakathong ni syatai syiliang keduriau gomba ki kilatmu kani ka jinglan shop kabla pen ki wen ya ka dono jong ki senran bat kabla pen ling a bat kabla pen ling pen pisa ya ki bat ru kabla ban khiai ka dono jong ki senran kila sedang ya ka ban sngau kuslai ya la ka jong ka jing em ka jong ki habaki yo i ya kita ki jing at pelung ha kata ka jing ya lenti ka jong ki kim don shu kata ka jing sngau suk ha ka men sim ka jong ki bat kini ki jing jia kimi namar baki kelat bukan rat jongki ulong kam kraw ban ya kata ke eryong kani kajing ya lenti jongki senran kalalong ya seriem ru bat kajing ya lenti ke jongi teng teng isu ngau sngan tang namar bangi lalong ki kristan labon teli ki snam ngila bat ya kitaki kam hagi balang o ngila le shibon ru eki kam ki babha bat ru ngila smat ya kaban let kajing seng ke jongki Henry haba ublay utenju yaki bon sien ngisham bangi duna palat hakajingej kaktien kajong ublay Jacob lanong kabaar kadkhot kabaar pun riu kong kajingej klam kita kijingle kalong kabayap ken kajingyat lenti kesenran ujisu hakata kaduriau kinang tharai ba kita kijing kijing at pelung bat kita kijing pen ki wen ni kita kaling kin nomja namar ba ujisu udan hasenda jongki kani karukom perkhat ke babakla jongki senran kala jalong ru hangi hakini kisngi kat hadu babon nangi bangi jukeli ya kani kajing keli balai bangilalong kristan lakat tasnem ru Henry ngadang yai mat ya kete kijing balai ngalalong kristan lakat tasnem ru balai bakaying jonga kadang yai mat ikete kijing janjar ha kajing em ka jongki balai ngila priang ni uji suru hari kita kijing pang kita kijing shitom ru kidang yai wan kita kidang yai ban ya kajing em ka jongi ken mau ya kene ka wei kajing shisha baki don kijing tenju ya ka ba ublai utenju yang ba dia phi om namar ki pop ki jongi Henry namar ba ukwa ban perang ken ya kajing ngej kajongi ngikan mau yo ujub kumno balaten ju ya u kumno ya kaba ublai ulasya ya kata kijing tenju bakin jia ha u kaktien kajong ublai lan ngin pulen ka kitab kajong ujub kalanong ka panengkong kala yuthu ko ong ba ulong uba janai ujub ulong uba bet ulong uba syapting ya ublai Henry tang ka wei kajing telot kajong ujub kalong ba ubu shibon palat kijing keli ya ublay ubu shibon palat kijing keli ya ublay ngajuong ye kene kawai hakaba ublay utenju ya pi lakalong ha kijing pang lakalong ha kijing shitom lakalong hakaba ngidu no ye ke ba iet ki bathon kijongi ngimdei ban bu shibon kijing keli ya ublay ladangin bu shibon teli kijing keli ya ublay kalong ya kaba ngi kendo thalano ya ublay badru ya kaba ngi kendo thala ya ka bor bat ya kajing mayan kajong ublay namar ublay udai utan rai jung kajing penkhia ublay udai mau ubla thau bula penlong yangi bat ngi dei ki jong u namar kata gomba ublay ulong utan rai jung kajing penkhia bat long mau ubla thau bula penlong yangi kabadan kam yang bat dia pi kalong tang ban shu it yalade namar utip ya ka sedang jong kajing iem kajonga bat kajing iem kajong pi kaktien kajong ublay ka shithi jong Jacob klanong ka banengkong ka dekhot ka baar hadu ka balai kong to pin yo yaka kajing kemen suda ko para banget jonga haba pihap kajing tenju babun jaj haba pitep bakata ka baprang ye kajinget kajong pi ka penlong kajing yaisha namar kata
kajing don kajong uji su ha kata kaling rengkat lembat kita kisenran kibala don hasenda kejong u kibanang tarai bat kibanang mudur bahaba uji su udon hasenda jongki kinang perkat bakti kejing kinom jiasu ha kejing kejong ki Henry kawai ye kabangi ngis ngothu kalong bahagani kajing jia kajing don kajong uji su ha kata kaling kam shimut bakita kajing kinom jiasu Henry kajing don kajong uji su ha kata kaling bakaling kanom ngam lanoru kalong kum juru ye kajing kajong bat kajong pi kam shimut tang namar ya kaba manga bat mapi pilap diang ye uji su banginom mat shu ye kajing kajongi kam shimut namar bakaying kasam kajong bat kajong pi bangila IT ha uji su ya kabanginom yo mat shu ye kajing pang nginom mat shu ye kajing kuslai ha kajing ya lenti ha kajing kajongi Henry kajing don kajong uji su ha kaying kasam kajongi kajing don kajong uji su ha kajing kajonga bat kajong pi kalong bangila baniai ne bat banio omat ya kajing suk men sim wat hapdeng kita kajing ya ka ba manga bat maping de baniai lenti bat ya ka bangin poiru syakata kathong jong kajing thmu ha kajing ya lenti kajonga bat kajong pi kumba uji su lakular ye ki jong ki senran ya ka bau uang nadu basdang uang yang in ya le chatai shiliang bat ni sngo thu habangi don ye uji su umju ino yang bat ya phi bat un ya lamru yang shadu kabakut kata kajing ya lenti kajongi kasithi ujakop leno kaban kong ke khot kabakat ar kong suk uta ubriu ubayai sya ye kajing tenju nabahabala tenju ye un yo diang ya kata kapang singat kajing ya kaba utrai ulakular ha kita kibai ya namar kata ha kapan penkut ya kani kajing selok kajing keli yang bat ya phi ki para mensim ke bakordor kalong kabakumnu ti kajing ngidon kabakumnu ti kajing ngidon laringin puli na kashthi kapaar kajung apostol Paul arsikinong koren kalanong kapakhat lai kadakhat kapasan kong yaladihi to yet la philong ni makajingyat yet yaladi langilong ni makajingyat wat syak bakajinglong kristan kajunga bat kajumpi kan syukorno yanga bat yapi dakabangin syuhun tang namar balaka yanga katakan yam kristan tang namar bangla don shibun tilikisnam hakan yam kristan kalabiang yanga bat yapi ban penskam ya kata kajingyat kajonga bat kajumpi Henry don kam ya kabangin yet ngiten ju ya la kajong kajongi bayok gilong kum kita kesenran kajong uji su kibanang ngau sngan namar bangi la don hasenda jong uji su Henry habawan kita kajing tenju habawan kita kajing ngisyam pan ban ya la de ba kita kajing kajongi kayang jengai nangi namar kata to ai ba kajing kajonga ba kajong pi kan pen yangi hi kaktien kajong ublai Proverb kelenong kabalai kad khot kabasan kong tonget hau trai dala ka do onut baro bat wat shania hala kajong syampang inalek akhmat kajong ublei ha kajing duai ublei bo pa jungi ba benengi aingu ya me atrai ba penio hangi ya kani ko kubor kaban kersyan bor yangi ha pedeng jong kajing long kajing kajongi bat yarap yangi bangila ban nget scam ha me bat ya kabangi nomlong kum kita ki badon kajing artatien ha bangi nget ya me bat yarap ru yangi ko kan rat leng baju kan ka ktien ka jong me hakabangi pusan leng baju ka step kan kersyan bor yangi kan ai bor yangi iwei baro yarap iki bas ngau bat ki bas ngap ki bas shashkor ni ka ktien bat ru kan long ka jing ba man sim hakajing ka jungi ba man la ka sngi bat ka bangin ya ngin ringkat ba ka jinget ka jongi hame try nang ngelami ka jing ka jongi haki por baro yakini baru ngi duai ka ting jong Jesus Christ amen. Thank you.